Kane ka long ka khubor sha u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya. Ki hynriew tylli ki bnai ki la ïaid hadien ba ka expert committee ka la phah ïa ka report sha ka sorkar jylla. Hynrei ka long kaba sngewsih ba ka sorkar jylla kam pat shym la pynbna paidbah ïa kane ka report haduh mynta. Wat hadien ba ka party ka la ai ka jingthoh bunsien ban pynkynmaw ba ki dei ban pynbna paidbah noh ïa kane ka report. Lada ka sorkar ka dang ïai pynslem, ka party kan hap ban shim ïa ka sienjam ban pynlong da ka jingïakhih paidbah sa shisien pat ha kine ki khyndiat sngi bad ki khyndiat por ki ban wan. This is an open statement to the Chief Minister of Meghalaya. 6 months had lapsed since the submission of the report by the expert committee. However, the state government seems not to be willing to make it public till today, despite repeated reminders from the party. Therefore, in this connection, the party would be compelled to resume its agitation if the government failed to announce the report of the expert committee immediately. Thank you.